Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki polit karibhoy hagas ni baar jong katayo kilayo ban kem ya arngut ki khna ki badang khat pras nem karta hadin bakila siat da kasuloi ki polit haka khlaw ka badan haka snong rani bari hau kurwa khubor USP karibhoy uliathu ba minta ka sngi ka arpon reutrek ulber haka por khandashi teng min step ki polit kilayo jingtim ba kila don ki bre ki bala ra suloi bat ki ba ya hajan ka khlaw haka snong rani bari. Maria yo jingtip ki pulit ka rani bari border outpost kila lej syakateka jaka haka por ba ki pulit kila rung syaklaw ki tei ki bara suloi kila siat syakikin hon ki pulit laong USP. Henry USP ulaong ba namar badon ki kena bat ki kentei hajan ki pulit ki klem siat kela bat kila lej betong ban yo kem yaki. Haka jingtwet ki pulit kila yo ban kem ya arngut Weu senrang bat kawai ke kentei, bat kini baro arngut kidei ki badang khat prasnem karta. Haga jing tokit USP ulaong bagiti ki arngut kidei ki khot jong ka kinhon ki runar badan kti bantu ki dengsal kwai arshaka bat kiwei. USP ulaong ru ba unong elam jong ka kinhon ki runar udei balatip kerteng kumurudra rabha. Nalor kata haka por baki pulit kila lej ban khenra ya ka yengsa jong toy khna bala syakem kila yo ru ban kurup ya ka wei ka suloi SBML harengkat gunpowder ba pendon kam kum ukuli nakaliang ki pulit kidang beteng ban khenra haka te jaka bat ban wachu saya ki wei pat ki runar haka ju ko por USP ulaong bala pendrung daga ejahar hathanat khana para hapo ki kindon ai